Kaku Chaprang Mairang Youth Development Center, kabadai ke Youth Center Jong St. Thomas Parish Mairang, kalapenlong ya ka free mega health camp blood donation camp haka arpu khandai tarik naiwing arhajar arpusan ha St. Thomas Basketball Court Mairang. Lapan kraw ya ka program da ka jingetre bat ka blossom CLF pendeng Yong. Lapli perda ya ka kam da uba met ba lengdo Menteri ke Sorkar Meghalaya haka jingedon lang u Director ke Youth Center Reverend Padar Venki Friday Khars Yong, u Assistant Director Samla Ricky Paul Basayomoj, Secretary Samla Shida Sun, Dr. Eugenia Hadia MHO, Kong Baya Linda Kharsentio President Blossom CLF, Kong Helena Basayomoj Secretary ke Blossom CLF, patbuon kiriu pau khmat na kani ka dong kathan. Kani ka free health camp blood donation camp kalong shisha ka bajob hakaba da ki Spah Ngut ki pat nong Shillong ka district pat na ki we ki district ru ki lawan bansha sumar hakani ka camp da kajing spon ki bor bapanya jong ka civil hospital Mairang ki balakloi ban sno tilang rengkat ki doktor bat ki staff nurse lala ban ai jing sumar ya ki Spah Ngut kinong pang kilayo ban examine claim jing CUAA lengba ke x-ray examine kman NCD screening ya ki jingpang Japanese encephalitis malaria, pediatric, OBST and gynae, general OPD, pat pun jat kiway pat ki jingpang. Kawai ka kam bakerpang baka ku Chaprang Mairang Youth Development Center kalale hakani ka sngi kadai ka jing ai subun ya ka snam blood donation camp haka baladon palat khat sangut ki bala ai ya la ka jong ka snam shaka blood bank jong ka Sorkar Meghalaya bar palat lai pusangut ki bala wan sngo bha ban sha test na ka banta ban ai snam sngo bha shaka blood bank. Ka center kelapan kut ya kani kesni da ka jingpen kemen ya ki pat nong shong shnong lengba ka put katem lengba ki kunhu nong ruai bat nong tem bapau ha ka jela kum uba kraw umdor ka kunhu na upnai DJ B.B. Smith harangkat ki awareness program na skills Meghalaya ka jingpen rung kerteng Aadhaar card MHIS pat pun ki we ki lat jingerap bat jinghikai ka jingdi ki jingbang bapher ha kani ka kam ka center ka penpau ka jing skongu shi ka dei ya paro ki baladon ketilang ban penlong ya kan ka program ka bajob bat ka balawan ra shibun ka jing mentoy ya ki pat ba hakani ka sni Venki khasinews Paris Pris juga Mairang Paris ini ya tadi berkat dari pada akan Khubor pagi ini Doni Dr. Hadia ini doktor dibayar dan mencatat penjat dan berpenuh di kampung health department di bawah Mairang hospital ni dam kiwe ki doktor balewan man agin Khubor bagi ini ki dam ki nong kme na okay